Haba kut u bnai November, dawa phah mih noh ïa baroh ki jaitbynriew Meitei kiba napoh ka jylla Manipur kiba shong basa ha ka jylla Mizoram. Dawa ka MDL kaba dei ka kynhun napoh ka jylla Mizoram. Ka jinglong jingman hapoh kine ki khyndiat bnai ba la dep la sakhi ïa kaba ka shongsuk shongsaiñ hapoh ka jylla Manipur ka la sdang biang ban wandur suki suki hadien ba ka jingïakynad hapdeng ki ar jaitbynriew kiba shong basa hapoh ka jylla Manipur, kata ki jaitbynriew Meitei bad ki jaitbynriew Kuki, ka la sdang ban wandur biang hadien ka jingïaumsnam hapdeng jong ki ka la neh slem bha, kaba la wanrah ïa ka jingïap ki riew paidbah da ki phew ngut na baroh arliang bamla, kaba la pynlong ruh ïa kitei ki ar jaitbynriew ba kin don ki katto katne na pdeng jong ki ba la hap ban phet wir bad rieh tngen shuwa shipor ha kiwei pat ki jylla ba marjan, tang ban lait na ka jingma ka jingim jong ki, kum hapoh ka jylla Assam, Nagaland, Meghalaya bad ha kiwei kiwei de ki jylla ba marjan jong ka Manipur. Hynrei katei ka jingïaumsnam hapdeng kitei ki ar kynhun kam shym la long kumba la pyrshang ban pynjai jai noh, namar ka dieng ka la khie bad klang biang sa shisien pat hadien ba ki 10 ngut ki kynhun ba dei napoh ka jaitbynriew Kuki ki la kyllon ïap ha ki ktang suloi hapdeng ka jingïapynibor ba markylliang pyrshah bad ka kynhun CRPF jong ka ri dang ha kane ka taïew kaba la dep, kaba la pynlong ïa ki jaitbynriew ba dei napoh ka kynhun Kuki kin khie sat biang sa shisien pat, namar katkum ka jingkam jong ki, ki la ong ba baroh kitei kiba la shah siat ïap ki dei tang ki volunteer kumno ban peit ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh u pud u sam jong ki. Ym ba ki dei na kino kino ki seng kynhun lehnoh kumba la kam ïa ki. Ym pat lah ban tip shai mano ba don bynta ban pynïap ïa kawei ka longkmie ha ka jaka rep jong ngi, bad ruh de ban thang im ïa kawei pat kiba dei napoh ka jaitbynriew Meitei ha kine ki taïew ba la lah. Bad kane ruh ka lah ban dei kawei pat ka daw kaba la pynlong ban khie biang ka jingïaumsnam hapdeng jong ki ban ïashrut biang sa shisien pat. Haba pyrshang ban lum jingtip kiba kham bniah halor ki jaitbynriew Meitei kiba shong shabar na la ka jong ka jylla, khamtam kiba sah hapoh ka jylla Mizoram, la ïoh jingtip ba ka kynhun ba la tip kyrteng kum ka Mizo Defence League, MZD, kaba dei napoh ka jylla Mizoram, mynha ka sngi Thohdieng ka la pynlong ïa ka jingthang bom bati kaba jar jar kum ka dak ban sngewlem ïa ka jingshah siat ïap jong kitei ki 10 ngut ki nong Manipur kiba la kam ïalade da ki Hamar Mizo Community ha ki bynta jong ka district Jiribam, kiba dei ki jaka ba ïasyndah lang bad ka jylla Assam. Ha katei ka jingïalang ba la pynlong da ka kynhun Mizo Defence League, da ki spah ngut ki paidbah ki la wan ban ïashim bynta. Ha katei ka jingïalang ba la pynlong da ka kynhun Mizo Defence League, da ki spah ngut ki paidbah jong ka jylla Mizoram ki la wan ban ïashim bynta bad ka sur kaba jam ka la sawa bha ba ki jaitbynriew Meitei kiba shong ba sah hapoh ka jylla Mizoram ki dei ban mih noh napoh ka jylla Mizoram haba kut jong u bnai November. Khamtam na u nongïalam katei ka kynhun, kata u Raphael Lalrinmawia, kaba la pynlong ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng ha nongbah Aizawl. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynhynnin ka sngi, na ka liang u K Sapdanga, uba dei u Home Minister ka jylla Mizoram, u la ong ba ka tnat pulit kam kwah ban mih kum kitei ki jingïakren ne ïashun para briew, khamtam ïa ki jaitbynriew Meitei kiba sah hapoh katei ka jylla. Bad u la ban ruh ba na ka liang ka tnat pulit kan sa register case pyrshah, khamtam ïa u Lalrinmawia, uba dei u nongïalam ka Mizo Defence League. Haba pyrshang ban lum jingtip na ka liang ki kynhun jaitbynriew Meitei kiba shong ba sah ha Mizoram, la ong ba kin sa don katto katne ki ban mih noh napoh ka jylla Mizoram ha kine ki khyndiat sngi ki ban sa wan. Bad ruh la don katto katne kiba la rai ban sah beit ha kitei ki bynta. Namar ka sorkar Mizoram ka la kular bad pyntip ba ki bor ïada jong ka kin ym ailad ïano ïano ban thaw jingkulmar halor katei ka bynta. Kumjuh ruh de na ka liang ka kynhun ba la tip kyrteng kum ka Young Mizo Association ka la ban jur ba ka sorkar jylla ka dei ban peit bniah halor katei ka bynta ban ym mih kano kano ka jingma, kumjuh ruh de ban ym mih kano kano ka jingma ïa kitei ki jait briew Meitei. Kumjuh ruh de ka kynhun Mizo Zirlai Pawl ka la dawa na ka sorkar ba ki samla pule ka jylla Mizoram kiba pule hapoh ka jylla Manipur ki dei ban ïoh ïa ka jingïada kaba thikna ba ka jingim jong ki kan ym don kano kano ka jingshongshir ïa ki samla pule kiba napoh ka jylla Mizoram kiba pule hapoh ka jylla Manipur.